Kublai pi bro saya sena kene ka video ka chunga ka ba mata ka singi tapi tip phila phisham na ama ki bde ba ka sorka India menshwa mo ka shakan tiu bha ye kine ke khana school ne ki khana college ha ki bde ba ki ba pule ye kine ke science ki engineer na ta kiwi ki jat stream ha ki bde ba ka kito mo ka sorka India ka shakan tiu bha na do menshwa te nadu menta une usnam mo hapo ka jingalam jo kane ka sorka BJP hapo kari India kala sedang ben kentiu pat ya kito ke kena school ya kito ke kena college ke bapuleru ya kene ke arts hak bide ba ka ruai ka siau ka tho ka tar ka drodur ka shnadur bat kum ta tar nang taru ki khamtam kane ka bangan ong ye pi kadai kata ka baki ka sorka India ka kentiu ya kine ki bashna video ru kumju te hapo kayeng dor par thau anjong kare India ka jongi mo hapo ke pelong hapo Delhi henin gasni play ka finance minister ka Nirmala Sitharaman ka penbenan baka ong bakan kentiu ya kine ki content creator hak bide kan ai ya ki jingi kai hapo ke school but hapo ki college te kane kadai ka ba kam long special ba na ka benta kinu kine ki bro ki badan ya kane ka sub ban shna video nanta ban film lane ban shoot video but kun ta termo ka sorka kala plilat na ka benta kito ki khna ki badan ya kane ka jingso ternat ka interest hak bidai but kane ka ki social media ai hapo ka budget session jong kane ka finance minister jong kari India ka penbena ba and bu ya khatsan hajar tli kine ki secondary school but sans pa tli ki college ken bu ya kane ka bagi ong ka content creator la menshwa phila banyo sngaw mo kito ki bapule sayan sai a ki bu haki college lane haki school ki bu ya kane ka ba ki ong ka science la tamanta hapo ki school hapo ka college hapo ka jala ka jongi ro mo tharai kila banbu ya kane ka baki ong ka content creator la te ka ipat ka jumentoy ka baki la ban yo lembada kane ka content creator la kata ka penmi baya kata ka AVGC te kane ka AVGC kata kadai ka animation nanta ka bat ka way kadai ka visual effects kaba laipat kadai ka gaming bat kaba saupat kadai ka comics AVGC teka AVGC ngan batai pi step by step kawai hakibidai lada pim pati biala se pidang syukwa menta ban join ban live video haki social media ai mo te yakito ki bala tip kata kamut ka piang hi te yakito ki ba tip ngan batai pi kawai kane ka point kai ka jumot jong kane ka AVGC kabaningkong kadai kata ka animation kabaki ong te kaneka animation kata kadai kanu ka judge video kito ki bashna video kamtam kito ki ba yo ya kato ka film Tom and Jerry nata ka Chota Bim lane kino kito ki kanja boy ki ba pet ki khnlong ki khna hak video kito ki kanja video lane ki judge film boy mo te kito ki khot ka animation te kaneka animation kata kamot kata kadai kino ki ne ki preu ki ba sngotenat ya kane ka jingshna ye kine ki film boy te kata ka hapo ka animation but ka ba ar kadai ka visual effect kane ka visual effect na pipet khamtam ya ka film Avatar lane ka music video ka jong hu kiki garot pitip bau kiki garot u shoot apo ka balong kamera kane ka background ka bahadin mo te katik ba siya din ula ban aya kanu ka background ka badon hapo Rodriao lane ula ban aya Jrong Lum Himalaya Mount Everest itu ula ban chen lada kibriu kidonya ka interest lane ki kwa ban tip lane ban nang hakide bat kumno ban shna ya kita ki visual effects ka one row ka biha ka biade bat kane ka CGI nanta ka VFX ka baki art hak por ba pi edit mo te kata ka hap ya kane ka visual effect
dapat nang ta kabalay pat kadai ka gaming te na batay ro kidan na pning jumpi ke like ka game Candy Crush like ka game Free Fire like ka game game tu PUBG na ta kataka aim tu baga BGMI na ka tu kum kita ro ki judge gaming kino kila bandai ki judge game mo te dadai ba feel kaya kum kita ro mo ka hapo ka gaming kano ka judge game ka ba feel kaya ha computer la ne ha ka mobile phone ka jong phi la ne ha ka iPad ka jong phi ro dab dei ba phila kaya kum kita kino ke jat game kata ngai ba phila sung tho iki game da ka hapo kata ka gaming bat kani ka comics kadai kata kano ke kinja da phila ikum ki video kum ki documentary la ne kino ki bi dei bat ka jing thu khana hi da phila ikum kita ki juya video ro mo kum kita ro ke hapo ka ne ka comics Terbalipat ka sorka India kawanra ya kane ka AVGC te kata kamot ba habaro ke school secondary school kini ki khatsan hajar teli ki secondary school hapo kari India ka sorkar kan wadlam hapo kita ki khatsan hajar teli ki secondary school kinong hikai ki haban hikai ya kini ki khna ki badan ya kane ka interest lane ka jingsong penat banjon ha kane ka jingsha hikai ha ki bide ba ka jingsha video ka jing edit video bat kum ta tar ha po kita ke school ken sa hikai ya kane ka jing shoot video ka jing edit bat kum ta tar tebat nang taro sanspa teli ki college hapo kari India ken wanra ya kane ka jing hikai ya kane ka AVGC mo te kinwanra ya kita ki san spa teli ki college hato hapo me kahlia jungi kidai la banang da ki phau teli ki college kidan mo tengam tip ha e ka college kala banwan kane ka jing hikai social media jongka sorka India mo la kala banwan nehu tura la nehu Shillong la ne kala banwan Shillong college kala banwan Riboy college kala banwan Jowai college bat kum ta ter tip HI ba ka sorka jela mo kan jit ya kanu ka college ka ba wanra ya kane ka jing hikai ka content creator lang te hapo ke school ngam nang re ban ong ro hapo ke school mo kala ban wan hang ha ke school ha ke shnong jongpe kala ban wan ha school la po shlong kala ban wan po tura la ne kala ban wan ha Nongstoin Jowai bat kum ta tar tip ha ke de ta ka secondary school nga tharai ba ka sorka India kan ai ka wish state tharai te kan shong ha kanu ka sorkar jala ka jungi kan wanra ya ka school la ne ka college ban wanra ya ka jungi kai ya ki khna ki badan ka jing song tanat hak bide bat kane ka jing shna content hak de ban post hapo ke social media hoit man shwa ki la banong yi phi ba phila ban le be phila ban duna khle phila ban le da kum ne da kum tai ya ka jung ong jong ki bro henry manta wat ka sorkar India hero kala sedang ban kendu ya kane ka jing shna hak bide ba kane ki bro ki ba shna content te kataro ngam yepi menta da prishna video wat nam expect lana wat nam perkhat wat nam mudur ba mentangan penmi video mentangan yo pisa kam nam de kata ya isna ye ki video ki jong pi ka por ye pi kan sabata ye pi hakano ka minute hakano ka second ba katu ka jingshna ka video ka jong pi kala ban ai pisa ye pi da pi trai hok ya ka kam ka jong pi hakane ka content creator lap mo kin sa hikaya pi kumno ban bu ye ki camera ki jong pi kumno ban shoot video kumno ban edit video kumno ban pli content hapo ki YouTube Facebook Instagram kum ta kin sa hikay ha ki bide but kata ka content creator lab ha kita ka school lane ha kita ka college te kane kadai ka jingmentoy na ka banta kito ki khana school ki badan nya kay interest na ka bata ka jingshna content hapo ki social media te kumbang ong ya phi ha kane ka met ka ba phishna video ha ka to ka sing ba phi tab video mo phim dei ban expect ban yo ya ka pisa ha ka to hi ka singi ha ka to hi ka tayo te henrei ba nga IAP ya kanuksa ngam sim ya kiwi mo ta hakim de bro but code freeman PE nanta marang ba ki madiang but kum ta ki content creator mo menswa
hero ke shoot hida ka mobile ta suki mo ka por kan yalam yaki ya kata ka jing paunam ka jungki bat kum ta ter te ka tu ka jing shoot video ka jungki lambada ka mobile ka jungki kawan ra ya ka kam ka jam ka jungki da ki like even lani ki like program ha kino kishno ha kino ki district nang to kila like peni ya kana way ka drama lani ka way ka jengwai kumta kala yo pisaro nang to but nang ta da ki post video ha kini ki social media ter kitu ki social media mo te hang turu kila yo pisa ya kana ka revenue ka jongki ka baki penmi video hapo ki social media ki jongki ro kumju te menshwa kimdon na ye mentapat ka sabti ka kot utai nanta ki juti ramdor kila phang menshwa what mangaro hakapor banga sedang ban penmi video hapo ke YouTube mo nga thit online ye kawai ka mobile ka chunga ka besong dor kumba 1,000 ye ka mobile Chinese mo ka ba phi yo online no po Flipkart he kumto da ka video bagata ka quality ro ang to kalo da pi page akiwe ka main channel ka chunga mo ha ki all the video ki chunga fill up ba ka quality jong ka video ka chunga ka talot hadu kata da ka video bagata ro suki dengan le video dengan penmi video kumne man ka por mo kan yarap yang abangan thi da ka laptop ngan ka yarap yang aban thi di ka komputer ka yarap nga ban thi di ki light ka yarap yang aban thi di kino ki ba nga kwa ban pendan kam mo ngalayo hakibide bat ka jing penmi video ka junga tema piro mo kalong ka junga ben sim ka junga ya piro ba suki da pitrei da pi Kenya ka jing shoot video ka jong pi ka deino ka kam ka jong pi tema piro pinyo hi hakibide bat kata ka jing prang ka jong pi ban yo te da dei pat ba phim nom pat sedang hakibide ban mi haki social media la ne ban shna content na kino ki social media apps mo te sedang no manta namar ba da dei ba pi dan yukum kine ki kancha snotnat hakibide ba ka jing shna video ha YouTube Facebook Instagram ro da phimnang kano mo kiton hi kiwe ro ki babataye pi te nakalya pachunga ta hakane ka channel ngan hikai ben mainly hakibide ba ka YouTube ro mo te kiwi ro ken hikai pi hakibide ba kumno ban penmi content kumno ban penmi idea video hapo ki YouTube ki Facebook ro kitoro kiladan hi ki ba hikai pi te sedang no amanta sim no ka mobile ka jong pi na pimdan ka mobile thet na kano ka mobile ka batat dor mo ka ba sau sana char tingkaro dakadon ka kamera shoot pe da ka mobile ki pat ka badon kamera rom lelera sa edit hi malumala bananta sa tab apo ki social media ki chong pi te nang to suki kala banai kam ai jam ye phiro kumju te tang komne kala poisha ko bukot jong kane ka video ka ba manta kasni dengan comments kam balamba kane ka video mo pinyo jumanta shibuna pinyo ka jing tip shibuna hakibide lamba da kane ka video ka junga telada kane ka video ka junga kana jingrap na ka banta jong pi shimat tengah kerpat be soba salah sesiapa sa subscribe ya kane ka channel ka junga tengah ni sekindo hakiwe pat ki video kublai shibun